Seng Poultry Farmers Welfare Association menta KHASI Ïakynduh yo Myntri katnat husbandry but veterinary uba AL heg ban IT ha uwi ka dorkas ha ka ba kilapan pawi kijing kiba kilai Ïakynduh u president jong kani ka Seng uba daminat silyang ula kamru ba ka sarkar kam shimla ai kanu ka jikershan shikin Nongri Jingri ha ka ba ula benrap bai ki dawai dashin ka bam ka di bat wat iki doktor ru lahapan wanra na shabar jilla Yaki ka help ka jongki kan sip kan yada yaki namar ba ngimtip ya kimrat ki bawan nabar klem ka help check up kinlong kumno yaki nombang dingi smutnak ban nakaliang ka government hakani ka kenti ka bamenta ka lamenjor bat ki katkum ke jing snutu kaladep ban thit ya ka jaka bat layo ya ka sanction nakabenta ban tainoption ya kani ka quarantine check gate program cell jong ka Sinot College